Kane ka dei ka jingïathuhkhana shaphang uwei u nongtuh ba don bok ba la ïoh napoh krem ïa kawei ka sharak jadu lem bad ïa ka carpet kaba her. Te paralok, phi dang peit ïa ka Khasi Data ban wanrah sha phi ïa ka jingïathuhkhana na ka phlim Aladdin. Ha kaba sdang jong ka jingïathuhkhana, hapoh kawei ka lieng la don arngut shipara ki khynnah rit. Bad kita ki khynnah ki la kylli na u kpa jong ki ba ka lieng aïu katei pa kaba heh haduh katta kattei bad kaba itynnad. Bad ki la ban ïaw, a lada ngi ruh ngin ïoh lem kum katei ka lieng kaba heh bad kaba itynnad. Ba hangta u kpa jong ki u la ong ïa ki, em khun, wat ju ong kumta. Kane ka lieng jong ngi ruh kam dei kaba poh, namar wat lada ka long kaba rit ruh, hynrei ka la lah ban ïeng skhem bad ban pyllait im ïa ngi na shibun ki eriong bad ki jingat phyllung jong ka duriaw. Kumta u kpa u la ong ïa ki, sngap khun, ngan ïathuh ïa phi kawei ka jingïathuhkhana shaphang u Aladdin, ka sharak jadu bad ka carpet kaba her. Bad kata ka jingïathuhkhana ka la jia ha ri Arabia, ha nongbah Agrabah, kaba hangta la don u Aladdin bad u shrieh jong u ba kyrteng Abu. Hynrei la ong ba wat la u Aladdin u dei tang u nongtuh, pynban u dei ruh u briew ba bha mynsiem, ha kaba u ju leh isynei bad noh synñiang sha kiba duk bad kiba duna ha ka ïoh ka kot. Hynrei ha kawei ka sngi ka khun syiem jong ka nongbah Agrabah kaba kyrteng ka Jasmine, ba ka la riam ïa lade kum ki paidbah, bad ka la leit kai sha ïew. Hynrei haba ka la ïohi ïa ki arngut ki khynnah kiba duk bad ba thngan, ka la leh isynei ïa ki da kaba ka la ai jingbam ïa ki. Hynrei kam shym kynmaw ba ka la klet ban rah pisa. Kumta u trai dukan u la bat ïa ka, u la kynroi ïa ka ba ka dei ban ai noh ha u ïa ka khadu ka siar jong ka. Hynrei ha kata ka por u Aladdin u la wan poi ha kata ka jaka, u la tem ïa kata ka jingïakhaja, da kaba u la pynlaw noh ïa kata ka khadu na ka kti jong ka khun syiem, u la ai noh ha u trai dukan. Hynrei ha kajuh ka por u la pynthame ïa u da kaba u la knieh biang ïa kata ka khadu sha lade. Bad haba u trai dukan u la ïoh jingtip ba ka khadu kam don shuh bad u, u la pynbna ha baroh ki briew ba kin ïa beh kthong ïa uta u nongtuh. Hynrei haba u Aladdin bad ka Jasmine ki la lait ban phet na ka kti jong u nongdie dukan, ha kaba khatduh ki la leit poi ha ïing jong u, kaba long ruh ka ïing kaba jot rthai. Hynrei ka Jasmine pat ka shem ba kata ka ïing ka long kaba itynnad bad kaba pyngngad, namar nangta na jrong la lah ban ïohi kyndiang sawdong ïa ka nongbah ba itynnad. Kumta u Aladdin u la ïathuh ha ka ba kane ka dei ka ïing syiem jong u. Hynrei naduh ba ki kmie ki kpa jong u ki la ïap noh, u Aladdin u la sah khunswet bad la bsa bad la pynheh pynsan ïa u da u shrieh ba kyrteng u Abu. Ba hangta ka Jasmine pat ka la thok ïa u, ka ong ba ka trei kum ka shakri hapoh ïing syiem ban pynbit pynbiang ïa ka khun syiem. Bad haba ka Jasmine ka la ïohi ïa kawei ka lieng kaba la rung hapoh ka nongbah, ka la ong ïa u ba ka la dei ka por ïa ka ba kan leit noh kloi kloi sha ïing syiem. Hynrei haba ka la pan biang na u ïa ka khadu, Aladdin u shem ba ka khadu kam don shuh bad u. Ba hangta hi ka Jasmine ka la ong ïa u ba kam sngewpher, namar ka la ithuh hi naduh ba sdang u dei nongtuh. Kumta ka Jasmine ka la leit noh nangta. Hynrei haba u Aladdin u la leit phai sha ïing, u shem ba dei u Abu ba la tuh ïa ka khadu jong ka Jasmine. Kumta u la ong ïa u ba ngim dei ban tuh ïa kaei kaei kaban pynpait ïa ka dohnud jongno re jongno. Bad kumta u la rai ba un leit pynphai biang ïa kata ka khadu sha ka Jasmine. Ha kawei pat ka liang, haba ka Jasmine mynta ka la poi ha ïing syiem, ka la mih ban leit ïakynduh ïa uwei u khun syiem jong ka ri Arab ba la wan khnang sha Agrabah na ka bynta ban phah kylli ïa ka. Hynrei ka Jasmine pat ka la kyntait ïa u bad ka ong ba ka kwah ban ïathoh bad u briew ba ka mon hi da lade. Hynrei hapoh kata ka nongbah la don ruh uwei u ustad ba kyrteng Jafar. Une u kwah ban knieh noh ïa ka khet synshar na u syiem Sultan. Namar kata ban pynurlong ïa ka jingkwah jong u, pyrshang katba lah ban pynsniew bad ban wanrah jingkulmar hapoh ka nongbah. Bad ha kane ka kynti u Jafar u la leit ban pynshoi ha u syiem bad u ong ïa u ba mynta ka la dei ka por ban pynïathoh shongkurim noh ïa ka Jasmine. Bad hangta hi u la leh jadu ban pynshoh bieit ïa u syiem da kaba u la pynthaba da u dieng duh jong u. Bad u ong ïa u syiem ba mynta ka la dei ruh ka por ban ïahiar thma noh ïa ka hima Sarabad. Bad u syiem ruh ha ka jingshoh bieit u la ong ïa u, hooid, ka la dei ka por ban ïahiar thma noh ïa ka hima Sarabad. Hynrei donbok ba ha kata ka por ka khun syiem ka la wan rung hangta, ka jadu jong u dieng duh ka la duh bor noh. Bad hangta hi ka Jasmine ka la ong ïa u syiem, em, kaba ym lah ban long ba ngin ïahiar thma ïa ka hima Sarabad. Namar ka Sarabad ka dang dei kaba don hapoh ka jingpeit jong ka kmie jong ka. Namar kata ka ong ba ka hima Sarabad ruh ka dei hi ka jong ngi. Bad mynta ba u syiem u la kyndit bynriew, u la ban rap lang bad u ong ïa u, hooid, lano lano ruh ngim dei ban ïahiar thma pyrshah ïa ka hima Sarabad. Ha kawei pat ka liang u Aladdin mynta u la wan ban rung tuh hapoh ka ïing syiem na ka bynta ban wan pynphai noh ïa ka khadu jong ka Jasmine. Hynrei katba u dang pyrshang ban rung tuh, u langlit jong u Jafar u la ïohi ïa u. U la leit ban ïathuh ha u Jafar. Hynrei haba u Aladdin u la ïakynduh biang bad ka Jasmine, mynta ruh um pat don jingtip ei ei. Ka Jasmine ka dei ka khun syiem jong ka nongbah. Kumta u la pynphai noh ïa ka khadu jong ka. Bad u la knieh pat ïa u klip khyllung shñiuh jong ka. Bad u ong ïa ka ba lada ka kwah ban ïoh biang ïa u klip, ka dei ban wan ban ïakynduh ïa u. Hynrei haba u la mut ban mih noh na ïing syiem, u la shah kem pynban ha u Jafar. Bad mynta u Jafar u la ïalam ïa u shaphreng ri shyiap. U la ïathuh ha u ba ka Jasmine ka dei ka khun syiem. Namar kata da lei lei ruh um dei ban pyrkhat lane ban khmih lynti ba ka khun syiem kan treh ïa u nongtuh kum ma u. Bad hangta u Jafar u la pynbieit ïa u ba lada u kloi ban leh ïa kawei ka kam, kular ban sa pynriewspah ïa u haduh katta katta, ba wat ka khun syiem ruh kan sa shoh bieit ïa u. Bad hangta u Jafar u la ong ïa u, u dei ban ïaid rung ha kawei ka krem jadu. Namar u ong ba dei tang ki briew kiba dang khuid, kiba dang synlar ka jingim, kiba lah ban rung hapoh kata ka krem. Namar kata u ïathuh ha u ba lada u la rung hapoh kata ka krem, un sa shem ïa ka spah kaba byllien. Hynñiewma u ong ba um dei ban ktah lane ban shim ei ei ruh nangta. Hynrei u dei ban shim tang ïa kawei ka sharak, u dei ban wanrah ïa ka sha u. Kumta u Aladdin ruh khlem pyrkhat ei ei u la rung shapoh kata ka krem. Hynrei haba u la poi shapoh, u la ïohi shisha ïa ka spah ka phew, ka ksiar ka ksah. Hynrei kumba la bthah da u Jafar, u Aladdin ruh um shym la jrong kti ïa ki. Hynrei ha kata ka por u la ïohi ïa kawei ka carpet jadu kaba la sohkut. Kumta u Aladdin u la ïarap ban khlieh ïa uta u maw ba la ban ïa ka. Bad haba u la kiew sha ka bynta ba shajrong jong kata ka krem, ha kaba khatduh la lap ïa kata ka sharak, u Jafar u la phah ban ïashim ïa u. Hynrei hashwa ba u Aladdin u shim noh ïa kata ka sharak, Maulana Ruby u la ham, bad u Abu u la kem ïa u. Bad tang kumta hi, ka krem ka la khynñiuh, bad hangta ki la ïohsngew ïa ka sur kaba ong, mynta kin sa ïap lut hapoh kata ka krem. Bad tang kumta hi, ka krem ka la tawa, ka la wading, ka la shlei hangta. Hynrei donbok ba ka carpet ka la ïarap ban kyntiew ïa u Aladdin sha khmut jong kata ka krem. Hynrei haba u Aladdin u la ai noh ïa kata ka sharak ha u Jafar, u Jafar pat u la shet kylla pynban ïa u. Ha kaba u la shim tang ïa ka sharak, u la khñiat noh ïa u Aladdin shapoh. Pynban ha kata ka por shrieh u la knieh biang ïa ka sharak na ka kti jong u Jafar, katba ka carpet pat ka la ïada ïa ki ba kin lait na ka ban hap shapoh. Hynrei ha kata ka por haba u Aladdin u la ïoh biang ïa kata ka sharak, bad u la kylli na ka carpet ba kin leh kumno mynta ba kin lait im. Bad ka carpet ruh ka la kdew ïa kata ka sharak kaba don ha ka kti jong u. Hynrei u Aladdin pat u la shu peit ïa ka, namar um tip kumno ban leh. Hynrei katba u dang kyrsut ban pynkhuid ïa ka, jingphylla ka la jia, kaba uwei u jin ba radbah u la mih na kata ka sharak. Uta u jin u la ong ïa u, hukum ïa nga Kynrad ïa ki lai tylli ki jingkwah jong phi, ba ngan pynurlong ïa ki mynta mynta. Haba u Aladdin u la ïohsngew ïa kata u la ong ïa u, ba u kwah ban mih noh shabar na kane ka krem. Bad tang kumta hi u jin u la pynpoi noh ïa ki shabar na kata ka krem. Hangta u Aladdin u la ïoh jingtip ruh ba uta u jin u dei ba la shah set hapoh kata ka krem da ki hajar snem. U dei ruh u jin ba bha jinglong bad ba lah ban pynïadei paralok. Bad mynta u jin u la ong ïa u, hukum ïa nga Kynrad ïa ka jingkwah kaba ar, ba ngan pynurlong ïa ka. Haba u Aladdin u la ïohsngew ïa kata u la ong ïa u, are kumno kumta, tang ka hukum kaba nyngkong ruh ngam pat dep, mynta la shu poi beit sha ka hukum kaba ar. Bad u jin u la ong ïa u, ba kato pat kaba phi la hukum mynne, ba ngan pynpoi ïa phi shabar na ka krem. Hynrei u Aladdin pat u la dait ïa u, ba kato kam long kaba shongnia, namar shu kyndit kyndit ha ka sien kaba nyngkong um pat tip ïa ka dang ka duh bad ka aiñ ka kanun, um lah ban pdiang ba kato kan dei ka hukum kaba nyngkong. Hangta u jin ruh u la kubur ba ka jingong jong u ka long ba dei. Hangta u la ong ïa u, to hukum noh Kynrad ïa ka hukum kaba nyngkong, ba ngan pynurlong ïa ka. Hynrei u Aladdin pat u la twad jingmut shuwa na u, ba lada un don ha ka jaka jong u, kaei ka hukum kaba nyngkong kaba u kwah ban pynurlong. Bad u jin u la ïathuh ha u, ba jin lada nga lah ban hukum, nga kwah ban lait noh na kane ka jinglong mraw, ba ngan kylla long noh kum briew ba laitluid. Bad u Aladdin u la ïohsngew ïa kata u la ong ïa u, ba haba ma u lei lei u dei u jin, balei um lah ban pynkylla ïa lade sha u briew? Bad u jin u la ong ïa u, em Kynrad, da lade hi ngam lah, hynrei tang lada phi ïarap lem ban pynhukum ma phi, ba ngan sa laitluid na kane ka jinglong mraw. Bad kumta u Aladdin u la ong ïa u, ba lada ka long ha kata ka rukom, kular ba un sa hukum ban pyllaitluid noh ïa u ha ka hukum kaba lai. Hangta u Aladdin u la kynmaw ba u ïeit bha ïa ka Jasmine. Hynrei katkum ka aiñ pat ka long ba ka khun syiem lano lano kan ym lah ban ïathoh bad u nongtuh. Kumta u la ong ïa u jin ba u lah ne em ban pynkylla ïa u sha u khun syiem. U jin ruh u la ong ïa u, hooid u lah, lada u Aladdin un hukum da ka jingthrang kaba naduh ka tyllong ka dohnud. Bad haba u Aladdin u la hukum ïa u ban pynlong noh ïa u kum khun syiem, u jin ruh da ka bor jong u la pynkylla ïa u sha khun syiem jong ka hima Abu Bua, kaba long ka hima kabym don hapoh ki map jong ka pyrthei. Mynta ba u Aladdin u la long kum khun syiem, ma u lem ki shakri shakor jong u ki la leit ban phah kylli ïa ka khun syiem Jasmine. Hynrei kumba u Aladdin u long khun syiem tang na jrong, katba ka jinglong bad ka rukom kren pat ym don jingïapher ei na ki riewmadan. Mynta um shym la lah satia ban kren bha kum u syiem, kaba pynlong ba ka khun syiem bad u syiem kin leit noh nangta. Hynrei shuwa ba u syiem u leit noh, u la ong ïa u ba un ailad biang ïa u sa shisien, ban wan ban ïashim bynta lang ha ka jingkhawai kaba un sa pynlong ha kata hi ka janmiet. Hynrei haba u Jafar u la ïohi ïa ka rukom long jong u Aladdin, u la suba ba imat une um dei satia khun syiem. Kumta u la leit ban pynshah bieit da ka bor jadu jong u ban tohkit na u ban phla ba u dei uei. Hynrei donbok ba hashwa ba u Aladdin u phla noh ha u, u jin u la wan poi hangta. U la tan noh ïa u Aladdin ban ïalam noh ïa u sha kawei pat ka kamra. Bad hangta u jin u la ong ïa u ba lada u kwah ban pynïap mat ïa ka khun syiem, u dei ban shad bad ka ha kata ka janmiet. Hynrei u Aladdin pat u la ong ïa u ba un leh kumno, namar um nang ban shad. U jin u la ong ïa u ba um dei ban khuslai ïa kata. Kumta u jin ruh u la leh jadu ha kata ka janmiet, kaba pynlong ba baroh ki la ïap bieit ïa ka jingshad jong u. Hynrei lait noh tang ka khun syiem kaba dang artatien ïa u haduh mynta ruh. Bad haba la kut ka jingshad, u jin u la ïawer ïa ka shakri jong ka khun syiem kaba kyrteng ka Dahlia, kan ïaleit ïaid kai bad u. Bad ka Dahlia ruh kam shym la kyntait. Kumjuh ruh u Aladdin mynta u la rung tuh sha ka kamra jong ka khun syiem. U la ïawer ïa ka ba kan ïaid kai bad u. Bad haba ka Jasmine ka la ïohi ïa ka carpet kaba her, ka la dap da ka jinglyngngoh. Bad kumta u Aladdin u la ïoh ban ïalam kai ïa ka sawdong ka nongbah. Bad ka khun syiem ruh ka la dap da ka jingkmen. Bad mynta u Aladdin u la ïathuh ha ka ba dei ma u uto u nongtuh. Hynrei u la thok ïa ka ba ma u ruh u dei khun syiem. Hynrei u la shu riam ïa lade kum briew paidbah, tang ban ym don mano mano ruh kiban ithuh ïa u ha ïew. Kumta ka khun syiem ruh ka la ngeit ïa ka jingthok jong u, namar ka la sngew ïahap jingmut bha bad u, namar ma ka ruh ka la shu riam kum ka shakri ha kata ka sngi. Hynrei haba u Aladdin u la leit ban ïathuh ha u jin ba u la thok ïa lade ba u dei khun syiem, u jin u la sneng ïa u ba um dei ban thok sah ïa ka shi lynter, hynrei dei ban ïathuh noh ha ka ïa ka jingshisha. Pynban ha kata ka por u langlit jong u Jafar u la ïohi ïa ka carpet jong u Aladdin kaba her ha suiñ bneng. U la leit ban ïathuh ha u Jafar. Bad kumta u Jafar u la leit ban kem noh mardor ïa u Aladdin. U Jafar u la ong ïa u, u tip ba dei ma u hi u Aladdin, namar ïa ka carpet lah ban ïoh tang na ka krem jadu. Kumta u la ong ïa u, ïathuh ha nga hangno me la buhrieh ïa ka sharak, lym kumta ngan pynïap noh ïa me. Hynrei u Aladdin pat u la ong ïa u ba um don jingtip ei ei shaphang kata ka sharak. Bad u kam beit ïa lade ba um dei u Aladdin, hynrei u dei khun syiem Ali. Kumta u Jafar ruh da ka buit jong u, u la khynñiat syndon ïa u shapoh duriaw ban tynjuh ba lada u Aladdin u don ïa ka sharak, un ym ïap satia. Hynrei ha kata ka por u Abu u la shong da ka carpet, bad haba u la kyrsut ïa ka sharak, u la bret noh ïa ka sha duriaw. Bad hangta hi u jin u la mih ban pyllait im ïa u Aladdin. Bad haba u Aladdin u la kyndit bynriew, u jin u la ong ïa u ba ka hukum kaba ar jong u ka la dep. Hynrei u Aladdin pat u la ong ïa u ba kata kam pher, hynrei u la sngewnguh palat ïa u tang ba u la pyllait im ïa u. Bad mynta ba ka Jasmine bad u syiem ki la ïoh jingtip ba u Jafar u la pyrshang ban pynïap ïa u Aladdin, ki la khot sumon ïa u. Hynrei ha kata ka por u Jafar u la leh jadu biang ban pynbieit ïa u syiem. Pynban haba u Aladdin u la ïohi ïa kata, u la knieh noh ïa u diengduh jong u, bad u la pynkdiah noh ïa u ha madan. Hadien kata la kem noh ïa u Jafar, bad la thep noh ïa u shapoh ïing byndi. Bad u syiem pat u la sngewnguh palat ïa u Aladdin, bad u la ong ïa u ba u dei tang ma u ba dei hok ban ïoh ïa ka khun syiem. Kumta u la kular ruh ban pynïathoh noh kloi kloi ïa ki. Ha kata ka janmiet haba u Aladdin u la leit sha kamra, u jin u la kylli na u ba haduh lano ba u Aladdin u sa pyllait luid noh ïa u. Hynrei u Aladdin pat u la shem jingeh ban jubab ïa ka jingkylli jong u, namar um shym la nud satia ban pyllait luid noh ïa u. Namar u dang bynnud ba lada u jin u kylla briew noh, u Aladdin un ym ïoh shuh ïa u nongpynda burom, bad u syiem bad ka khun syiem kin sa lap ïa u ba u dei tang u nongtuh. Kumta haba u jin u sngewthuh, u Aladdin u shem jingeh ban pyndep ïa ka jingkular. U la dap da ka jingsngewsih, u la rung noh shapoh ka sharak. Hynrei u Aladdin pat katba u dang leit phai sha ïing hapdeng ka jingbun jingmut jingpyrkhat, u la ïalem bup bad u Jafar. Bad mynta u Jafar u la tuh noh ïa ka sharak na u. Bad tang mar ïa ïoh ïa ka sharak, u Jafar u la hukum ïa u jin ban pynlong ïa u kum khun syiem jong ka nongbah Agrabah. Bad hangta hi u jin u la pynlong ïa u kum khun syiem ba don bor. U Jafar u la hukum ïa ki shakri jong u ban ring mraw noh ïa u syiem bad ka Jasmine. Hynrei ha kata ka por ka Jasmine ka la kren ïa u rangbah shipai ba u dei ban kynmaw ba u Jafar u dei u briew basniew, bad lano lano ruh ka hima kan ym shong shngaiñ ha ka kti jong u. Ba u rangbah shipai u la ïohsngew ïa kata, ka jingsngewthuh ka la wan ha u. U rangbah shipai u la mut ban kem noh ïa u Jafar. Hynrei ha kata ka por u Jafar u la hukum biang ïa u jin ban pynlong ïa u kum u nongleh jadu ba khlaiñ bor tam ha ka pyrthei. U jin ruh u la kohnguh ïa ka hukum jong u. U la pynmih biang ïa u diengduh jong u ba kham khlaiñ bor shuh shuh ban ïa uba mynshuwa. Hangta u Jafar u la pynjah rngai lut ïa baroh ki shipai kiba pyrshang ban ïaleh pyrshah ïa u. Ha kawei pat ka liang haba u Aladdin u la poi ha ïing, u la kyndit ban shem ba ka sharak kam don shuh bad u. Kumta u la leit mareh wut wut sha ïing syiem, namar u la suba ba u Jafar u la tuh noh ïa ka. Hynrei haba u Aladdin u la poi ha ïing syiem, u la ïaid jar jar ban leit shim biang ïa ka sharak. Hynrei shuwa ba u Aladdin u shim noh ïa ka sharak, u langlit u la ïohi ïa u. Bad u Jafar u la leh jadu bad u la bat noh ïa u. Bad hangta u Jafar u la pynkylla biang ïa u Aladdin sha ka jinglong ba mynshuwa. U la ong ïa ka Jasmine ba kan peit hi hangne ba une u dei uei, la une u dei khun syiem Ali ne u dei nongtuh ne. Bad tang kumta hi u Jafar u la leh jadu biang da u diengduh ban pynpoi ïa u Aladdin bad u Abu shapdeng ka ri thah, khnang ba baroh arngut kin ïap noh hangta. Bad u la byrngem ruh ïa ka Jasmine ba ka dei ban ïathoh noh bad u. Hynrei ka Jasmine pat kam shym la treh satia. Kumta u Jafar u la pynshitom ïa u syiem bad ka Dahlia ha khmat jong ka ban pynlong ba ka Jasmine ka lah ban kohnguh ïa ka jingdawa jong u. Ha kawei pat ka liang ka carpet jong u Aladdin mynta ka la leit sha ri thah ban leit pyllait im ïa u Aladdin bad u Shriek. Hynrei hapoh ïing syiem pat u Jafar mynta u la pynkhreh ban ïathoh noh bad ka Jasmine. Pynban hashwa ka por ban pynbam smai noh ïa ki bad ba kin long noh kum shi kurim, Jasmine ka la ïohi ïa ka carpet jong u Aladdin. Bad khlem da pyrkhat ei ei shuh, ka Jasmine ka la knieh ïa ka sharak na u Jafar bad ka la mareh ban ryngkoh halor ka carpet bad ka la phet bak nangta. Haba u Jafar u la ïohi ïa kata u la dap da ka jingbitar bad u la leh jadu ban pynkylla ïa u langlit jong u sha u sim ba radbah. Bad hangta u Jafar u la sei lut ïa ka bor bah ban pynpoi biang ïa u Aladdin bad ka Jasmine sha ka kti jong u. Hynrei ha kata ka por u Aladdin u la leh buit tuh ïa u ha kaba u la pynshoi ha u. Bad u ong ba haduh mynta hi um pat long u nongleh jadu ba khlaiñ bor tam ha ka pyrthei. Namar halor jong u dang don sa uwei pat ba kham khlaiñ bor shuh shuh, uta u dei u jin. Namar ba ïa u ruh dang pynlong hi da u jin, namar kata lano lano ruh un ym lah ban long ba khlaiñ bor tam ha ka pyrthei. Haba u Jafar u la ïohsngew ïa kata u la sngewrem. Kumta u la hukum ïa u jin ban pynlong ïa u kum u jin ba kham khlaiñ bor bun shah ban ïa u. U jin ruh u la pynlong syndon ïa u kum u jin ba ïong bad ba don bor tam ha ka pyrthei. Hynrei haba u Jafar u la kylla sha u jin ba radbah tam ha ka pyrthei, u la thmu ban pynkhynñiuh ïa ka pyrthei da ka bor jong u. Pynban ha kata ka por ka sharak ïong ka la tan ïa u shapoh. Namar u Jafar mynta u la kylla long kum mraw, u la hap ban ap ïa ka hukum na u Kynrad ba un ïoh ban mih shabar ka sharak. Kumta u jin u la kawang noh ïa kata ka sharak ïong sha ka krem jadu. Bad u la ong ïa u Aladdin ba mynta ka la dei ka por ïa u ba un hukum noh ïa ka jingkwah kaba khatduh ba un ïoh ban ïathoh noh bad ka Jasmine. Bad u ong ba lada u Aladdin un hukum ïa kata, Jin u kular ban pynbit pynbiang lut na dong sha dong ïa ka kam jong u tang ha ka shi khyllipmat. Hynrei u Aladdin pat u la ong pynban ïa u ba ha kane ka jingkwah ba khatduh nga hukum ïa me ba men lait luid noh shisyndon. Bad hangta hi u Jin ruh u la lait na ka jingshah teh, u la kylla sha u briew. U Jin u la dap da ka jingkmen ka bym lah shuh ban ong, u la kdup ïa u Aladdin. Nangta pat u la leit beit beit ban phah kylli ïa ka Dahlia. Ka Dahlia ruh ka la pdiang ïa u da ka mon sngewbha. Bad ka ong ruh ïa u ba ka kwah ban ïoh arngut ki khun, bad da ka jingkmen kin ïasah hapoh iwei i lieng barit. Katba u Syiem pat mynta u la phai sha ka Jasmine, bad u la pynkhamti syndon ha ka ïa ka jinglong syiem. Bad u ong ïa ka, mynta ba ka la long ka syiem, ka la don ïa ka bor, bad ka la lah ban jied hi ïa la u jong tnga, kam pher la u long syiem ne u nongtuh. Bad u ai jingmut ïa ka ba kan ïathoh noh bad u Aladdin, namar u ong ba wat la u dei tang u nongtuh, pynban u don ïa ka dohnud kaba bha bad kaba khuid. Kumta u Aladdin bad ka Jasmine mynta ka la ïoh ban pyndep ïa ka jingïathoh ba don burom. Katba u Jin pat mynta u la long briew ba laitluid. Bad ma u lem bad ki khun ki kti lem bad ka Dahlia ki la im da ka jingsuk jingkmen hapdeng lieng barit, hapdeng ka duriaw bah Arabian. Khublei shibun.